Kum tapolok pidon ka ration card lari pidon ka ration card te ngalawan ra ya ka khubor ka bha shibun nak banta jong phi Baroh. Kum tape ya kana ka video hado ka bekut kenapa Phin tip ke kita ka khubor ka bha. Ashwa bangin ya ikmat kana ka video sanga ba like but share ya kana ka video but subscribe ya kana ka channel kenapa Phin yo ya ka khubor ki ba kum kine hagi por banwan. Kum ta sayangan itu phi ke kita ka khubor ka bha. Kumta kata khubor ka babha ka long ba ka Sorkar ka lapan bena hanin ka sngi ha ka shpeu trek menta Bnai ba yan ailupa ya phi ya Khaw Ration lai Bnai manshwa bale ka Sorkar kala ai ya ne Khaw Ration ha lai Bnai manshwa sayangan yetu ya phi ha ka video bat sayangan itu ru ya phi Naduh unu Bnai hadu unu Bnai Phin yo ya tau Khaw Ration kumta kumba ka Sorkar kale thu ba yan ayaw Khaw ya Phin na benta lai Bnai hagati yaw ba khadu jong menta Bnai kata kamut yaw Khaw na benta jong Bnai ban 1 Jun Julai Agos yan ay lupa ya phi Khaw Bnai me kamut menta Bnai ka Sorkar kalong ba kata yaw ba khadu jong menta Bnai me yan ay Khaw ya phi na benta lai Bnai sin ai kumta polok sayangan tu phi bale ka Sorkar ka le ya kane bale ki ai Khaw lai Bnai sin ai sayangan itu ya phi parlak don ki bru ki baong ba kane ka rai jong ka Sorkar ban ai Khaw lai Bnai sin ai ka de ka jia de bat ka thma padeng ka Pakistan bat ka India ban itu ya ka jingsi sha parlak kine Baroh kim don jia de bat ka thma handrai namar ki katu kane ki isu ka Sorkar ka ai Khaw na benta lai Bnai haga chisin sayangan itu ipi ke ka mat ka balapan bor yak Sorkar ban ai Khaw lai Bnai chisin ai kumta blok kamar kalong ba kumba ka Sorkar kalong ba ka ayam slap kan sawan hakine kisngi banwan kumta kandon shibun ka jing hakale kawan kandon shibun ka jing ha ka ba panpo yakimar kimata da ki trok kumta la yo i shibun ki jing ha ka ba panpo ya Khaw Ration dena ta da wak Sorkar ka la shim ya kane ka jing rai ha ka hukum balapan mi da u Food and Civil Supply Commissioner sha u collector laong ba namar ba ka la bandon ka jingsle ha ka por liur kala bandon ka jing ha ka lek kawan bat ka jing sam marbam light nagne kala bandon ru ka jing duna ha ki jing bam kumta ban pantikna ba Baroh ki nongi yo jing mentoy na ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana kin yo yaw Khaw hakapor ka ba biang lai lang yaw Khaw Ration lai Bnai ki long yang ki bade hok ki la ban shim lang yaw ne Khaw Ration jong Bnai Jun Julai bat Agos naga dukan Ration labtha ya ki briu bakin shim yaw Khaw Ration jong ki na dukan Ration shwa ga life wetrik menta Bnai me kumta kane khubole she ompat shim lapan bana hab Meghalaya hadu menta handrei ka Sorkar ka lapan bana sha kuwe pat ki jilla kum ka Bihar Assam Uttar Pradesh kane khubor lapan bana da Sorkar jilla ngangai ba ka Sorkar Meghalaya kan sapan bana shin ya kane khubor ha Meghalaya ru nama Baroh ki don hok ban yo ya kane Baroh kin yo lang ya kane ka Khaw Ration lai Bnai ngatharai phili yo jing tip shibun na kane ka video sngap ha share ya kane ka video kuble shibun